Iroi try sesin pat ngai ke beli pi barok khoi ha kerteng ke khoi ke badan bortam ke jong jisu tekeni ke de dawai khiad ha ke dor hispa arpo pin yo ke ni ke dawai khiad te ban penen kam mi ke ni ke dawai khiad te ke ni ke sbo dawai ke ni ke bay rap ha te de pi klong tôi ke ni ke sbo dawai ite pniang ai ta khandiat khan soi wat ai bun re na marba ketika pniang ke depan tap ya kan ni sebok dawai kenang bakan ni ka dawai kan nam do reken te kan ni ka dawai khiad ke rap nam ta ukhat nam ta ki nyang ba mi chamet chapat te kan ni ka rap ha te phila man penen kam da khlu ding ru ka rap da mi nyang ding ru ka rap te yo le se yo don ki badang wan thamai ha ka channel ke jongi yo le se phem tip ni ai ki dawai ayu tingi ai ki dawai piles ru tang ba hap ong shua hisngi shua phi hap ong te menta na mat pran phila ban yo free u jing di la da phi thiet ya u powder yong te la da phi sa she ki shnong ki bajingai yo ban le no e ke jing le jo phi pha message nga kuman tadamit da phi mot le chim kum la shai phila ai kerteng jong phi te phila yo ba ken ye ka tu ka tiar ka ba phi doni kam han ra phi sa she jingai phi shui le thiet te la lut te la le no amp ka por te pha message lupa ke nga shwa phin le kum phi mot chim kum la shai ong lupa menta don ki ba ong lupa hi te yo nga la klep te tang shphang te ong kum por phra ba ji ka de por ba lum tiar mangi te kum mon i la pha ke na shai te ngi don ka sabon sai khmat ka ba bes ka ong phnya nyu le ru ka ba bes te ka dawai jak tha ka dawai pangmat ka dawai pen mi snyo ka dawai pen sange jing hap snyo te tamara ta ikum phnya nyu le hap e no ikitu ki rong chemical hap nai phot chure phi haban yai sha te da penen kam bet ikini ki shampoo jongi hi lani ki sabon pat kini ko phnya nyu le powder yong bat u hena bu jing di te kamot kloi ba ken te shisne ma khia ba ji mau snyo jonga ulai rap ha ki don ki bata tang shibilor arbilor ki ong ba kami rap re te shibilor arbilor te pat khia hi re na mar nga la ta hi nom no nyo prabilor te la khia ba hi snyo jonga te pen de ida ka khma la jong pin itho te nga na lor nga pen kam lut ki tu ki jing di par khoi o ki tu ki jing dan kam par khoi te ni u jing di na mot pran pat na clear rian phi la la ban yo free kada thit ya u powder yong te u number phone jongi udai phra ar san phra non ar nyo sao te ki brawan thamai ka ni channel nga kun tu ru phi tada phi kwa ban ya na kalan ti ban itho kham hai u play pet ki ji kai ki bangi chu plai na por ba ai ji kai shphang ka tin ka jong play te puli bible da bun kam ka no lai lan nong ha ka sisngi pentre kamru te kan wan ra ka jing kur khu shikin ta pi don kam be ban ruai bat stingen ta pi don kam be ban ruai te le ban pen sngom hai u play te la da ja ka ek bas niu ma kana ha ka ni ka prathai u play phi te unda sumar ben kanam dan ka no ka jing ja ka bas niu ka ye ka sem ka jong phi lawan ki jing ka jing le kin dai tang ki jing ten jo ha rai pen job bet komba ki ba bon ki shakri ki jong try ki job ken te uble ke jing suk nyo ban kur khui phi bar khoi te ni ke de dawai khiad ke ni ke de dawai khiad te ha ka dor shis pa arpo te hang ni ngala bo bat ke ni ka number phone jonga han rai phin dan kam su ban phone namal bale namal ba ngala de patai ken tu ban ta ya ke ni ke dawai khiad su ta be ni sbo dawai klan de kuntu hai tu i jakai bami khan te ke ni ko ompniang wat ju pendut re na bakan nam sniu ra kan ka dawai ken te na kan ta ka burom bublai ya ro itra